Kikubor Kibubnya. Ha kajing ai jingtip Syakila Petai Kubor mentah kasngi ka Election Commission jongkari India kala Pynbna ya ka Tarik pelong election ha ka Jylla Haryana bat Union Territory jong ka Jammu bat Kashmir. Kajing tap vote na ka benta ka yang doba tauan ka Jylla Haryana kan selong tang shisngi ha ka si Tarik jong ubnai risau. Kat bah Union Territory jong Jammu bat Kashmir ka election kan selong ha ki lai benta kata ha ka kap Tarik unailur apsan Tarik unailur bat shi Tarik urisau. Kajing nyau vote kan selong ha ka South Tarik urisau ahadra apusau na ka benta baro arteli ki election. Kajing Pynbna election na ka benta ka yang dapat tauan jong ka Union Territory Jammu bat Kashmir ka long ka bakongsan na markadei ka sien ka beningkong ban long election hadian bala penduk pendamno ya ka artikel ka balai spa nyopo bat baro arteli ki yang dapat tauan ki don mar khandai phongut ki dekhon. नहीं है 19 अगस्त को अमरनाथ जी यात्रा खत्म होगी और 20 अगस्त को फाइनल रूल भी पब्लिश हो जाएगा. So it has been a work in progress to synchronize every activity in a way that we do not make any delay in doing elections in J&K, and this is what we announced in J&K in Jammu when we were there in March.